kerja ke bangsa kan mau haka history je kejat mendio khasi pakam tambe haka khasi autonomous district council haka bolat jong ka jelau sakya pal minin kasni ai ke jing munjur ya ta ka ai bat khandau balawan ra ka khasi autonomous district council kenda halo kan ka ai kan ai la de ki pat ba makin bat khandau bat kum ka jing penbe jong ka district council haka ba ki kena ki kat khandau ki ban ai lembaga district council tak ba ai bor ya ki em ya ki rang ba snong ba ya ki ni ki kat khandau oni thu de ki bos sarkar ba oni thu ru de ki ban koi pat ka jing to ju kan ka ai bat khandau ka long ba ki pai ba ki baduk ki basuk ki bom jaka ki la ban don no de ki jaka mas nai sna sem nang ta kan ka jing penbe ti ru har kom ai ya tho bat khandau haklen bat ki put ki sam jong ka khasit satmat council ya kan dia thu du ba ti tos khan belum usiam jong ka KCDC ha ka jarang bat na to khobor mentang si khot ya phi mentang ka chan miet ka ban kong e ka bang kwa ka ban pau ya ka jing sokmen na ka liang jong ka expert committee ka jongi apo ka jing ram ka jonga kong CM tangkat ka jing dalang bat ki expert member ka dalang hari por wat ye ki turu ki bom chamla ban ya dalang bat ngi akan ke lepmat kalong ka penpau ya ke jing dokumen nak yang jo ke isi bat liang jo ke council hi barok away baya kan ka Khasi Hill Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 ba nak liang jong governor ula ay ka asen bat menin gas ni nakaliang jom ka DCA kila pharu siapo ka printing press jom government man print ni kanika at ka bill ka jumi bat kalong ka bill ka ban sa jingkan mau hati history jom ka council namar hadiah new host nem ba ngiyo ya kanika land bill hoy kidon ki isi ki bela persyang hati por ki baladap andrei ngim somla ban pen urlok dengan dokumen ba nakaliang jongkani ka isi ke bamenta apo ke cingelam ke conga bat rengkat ke trelang jongki em bat ki MDC bar ni lala ban pen urlong ngani wat hadin bangila pas ka na du senam araja arhuwe hadin bangila penbet penbiang ba mentau senam ilala ban yo ya ke jing menjur jong ulat bat sien kanika bill hadin bala publish ka po gazette min sa snai ki rule kat kum ka ba dei biang bat ka jing pentrikam jong kanika bill bat sien on sala bat pentrikam baro uput usam jong ka autonomous district council ka jongi Khasi Autonomous District Council. Kumban si batay lengkot. Kumba piatip. Babaro ngiong baka kandaw ka siap. Kahap apo upur sa jong ka District Council. Ngia keren bahay kata. Dan mereka basusi pat kalong. Bahadu menta ngindon ya kata ka an. Apo District Council bangindon ya kata ka bor. Kaba kan long kumbalong menta hadir mengilayo ya kan ikabil. Hoy ngi jule ya ka land records hang ni hapo council henry kini ki land record certificate ki bangi ai mangi ya ki breo lani ki nu ki ba apply ka land records kam long legal lani wat ki bank lani ki nu ki institution kim pediang ya kini ki documents ki bangi ai mangi henry menta pat hadien ka jingyo ka jungi ya kan ikabil menta barok ki land documents ya kabakat kum kanika bil ngila aibor nadu ya kakur nadu ya ki rangba shnong nadu us em kila ban ai ya kanu ka kot pen scam lani ka land documents ya ka ban itu da kanu ka institution lani na kanu ka bank but kinu ki bor sarkar kin ha ban itu menta ya kanika land documents ka bangin ai ni kanika diga way ka shipment ka ban yarap ya ki pat ba nang ba kin light mo na ki jing ki bakira kendu ha ki snap ki baladap namar ki bubun ki jing tho dulir
kejing ya thok kot thok slah gi snong gi thau kalau rak sibun ke kendrung keram namar ba kam dan karukom kaba yahap hakaba ai gini ki dokumen dan ki dulir nrenado menta kini ki dulir kiban ai da ki snong gi thau da ki rang ba snong da ki kur kamut kin hap ru ban summit hapo ka council ke jongi kenang bangiru hang ni ngin bu record kamut kanun ka dulir ka ba ai naka snong hang ni kamut ka record hangiru ka de bandan ba ka jing perskam nangiru ka de bandan kata ka de ka jing thmu trong ka ni ka be bat ki pat ki silent features yang kita ki pat ki kalau kita berpihak rumtan pi ka babun ka de ka don ru ka bor gang ba ka ni ka bil ha ka bangila ban create kini ki lanban lemban nang ta ka be de ru ba ka ceiling ha ka ba kini ki raj subu ki ai ban ya kini ki cing ai jaka kulma kemut ka don ka bor nang ni na po ka council ke jungi ha ka bangi ha ban pe ru ba ka nom don ka nom ka cing de don bor ha ka ban ai jaka kai pat ka jing phe bat ka ban register ba government ba ka revenue ba ka ni ka ba phi ai sa phim ta ban pi kani ka bill ka jungi kadai ka bangi su codify ya ka customary practice ka jungi di man suthu kata namar ka registration hapo ka registrar office kadai ka registrar of document pi kadai ka registrar ya ka document Henry ngi hang ni pat ni pen scam ni ka jaka kadai ka registration of land dikata dia jing ya fair